Biang tu. Eh, tenang, tenang. Ta, practice sa shisien tera ta. Ta, practice. Sngewthuh kula ba nga ïeit dei tang ïa phi nga la. Ha katu, ha ki por war wa wi no. Pait ka ksoh ngam tu ne. Mar sdang phi ksoh ngam tu ne, hai te. Te. Ksoh ngam tu, ngam ksoh, kyrni ma. Ksoh phi lap yang ini ngam tu. Kata to ka ktien Pnar rong. Kata to ka ktien Pnar eh. Kata to ka ktien Pnar. Em kam reflector ma. Pyni itynnad ma phi ra. Okay. Em kam reflector. Oli reflector. Reflector ma, reflector. Bat kane khyndiat bat. Bat ksoh itu sa, nama itu. Em kam reflector wala ini deh. Ha, wala. Alum. Wa wan no mian wan. Wan lum. Ksoh am tu ma. Rah bad kayu, reflector kawei. Itynnad. Ka don stem. Katu ka long katu batan tu ka biang kiki. Ha? Kane, kane, kane. Ha, itynnad ya, itynnad ha. Ka best ha, ma. Ka biang katu kane. Lai ni di face kam tu ne. Nang ne, nang ne, bro. Pynba beit ha ka face ma. Ta jubang ta. Ama. Ta bang YouTube sa, bro. Pira ro yung ai. Ta, tu sa. Ya, tu. Ta hap pat ha. Hap kerong petlun ha. Baik ha. Hap kerong petlun. Hap kerong hap petlun ma. Hap kerong hap petlun. Te malam hero. Ta ready pira. Ta makai de ta. Kam tu no yo. Check sa. Ta. Or dar kai rida. Oh. Rida. Ta, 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 ta. Ready, seriously. Ta. One. Ta ready ma pira? La biang em. Peit ka reflector la biang em. Alum. Me leh pynbam to shi leh. La ïa ba ka bam ha ki. Alum, pynshi da la shi sha jong pira peit, peit ka long. Ta. Pira na din khyndiat tok. Ha, jat tu ma. One. Ta music. Ta. One, two, three.